Kublai ki parlok nong pej bat nong snap kani kapur. Nakaliang nga jonga kumu presiden jonga seng sama Himalarin nga pendem jur ya kejing long riu klau ya kejing long shongshit klek bit jong ki pajba ki briu ki balik ban ngap ya ka dorbar pelun jong ka Himalangrin mentakasnya. Ngasau ya kaban penrem namar ba ini gibriu kat badang yat ka dorbar jam la yesim benta kim siam lapan ya kejing pensai bat habadon kinong pensai ru kim ngap ya kinong pensai henrei endah haba ka dorbar kalakut haba ki bakrau ki batri ki lami na kalempung ki sedang ban penkelumar da kabaki lentau ki penpaj ya ki mar ki mata ki syuki ki tiar gitar hakate ki jaka ngasau ban penrem jur ya kani ke jinglong riu klau nakwa ban ong ba ka dorbar ukasi kedai ka dorbar ka bakentang ngasau ban ong ba wat nempen jaklia wat nempen thokbria ya kejinglong kentang jong kari bekejat nri ngasau ban ong ba kani kejinglek ke jongki mentakasi kapen pau ya kata kejinglong riu klau kapen pau ya kata kaba ngi dang dei napok kadong katany kabadang sadin hakajing sisa ngakwa ban pensai ka headquarter jong ka hima ka sinong pangdilon kadai ka sinong kabalak syai bat kabalak kiu ki babun kiliang naduk ka yok ka kot naduk ka pule ka putih naduk ka jingnang ka jing start ka jingnang ka jing tip jing sisa ngidang sadin satang ya ka surok namar ba ngimdon nong mi khamat ngimdon MLA ngimdon MDC ban mi khamat ban keren ya ke jingdon kam kasurok hapo kisnong kitau hapo gadong kathan hendai ban ong ha kiliang baro jing sya ngilak kiu si kadai te balai gini ki briu ki wan ban penthok bria wan ban sim kabu ya kani ka snong ya kani ka headquarters jong ka hima hapa ki don issue lani ki don ya ki jingyatai ki dai ban submit ki dai ban pha ki agenda sya office jong UCM ban pan ya ka por ya ka bor ban pensai na ka office jong UCM henrei kat ba kadang yat ka dorbar kim don ni kim don jutang ndala wai ka dorbar ki sedang saya kaban penpat penpra penkelumar henrei ngas ngau pat ban ai kublai ba nakaliang jong ka police department Southwest Kasil district ka jing tibit ka tim ka jongki ba tang si klip mat hi ka mut tang da kisikan kila bantek lakam no ya kani ka jing persang ban le riu klau jong ki katu kaningut bat kila la ban tek lakam bat kila la ban penpra yu pajba bat hawat kila don ke jing julor ki syuki ki tiar gitar ten rei ngisau kemen bat ngisau tenat bat ba kam semdon lese ka ba ke jing mensau briu lani kanu ke jing je ka basausi namar kadai ke jing tebet bat ke jing la jong ka police department rengkat magistrat bawan hakadi kesengi bantek lakam ya ki pajba ki balik shongshit bat ki balik riu klau hakani ka jaka namar kata ngasau ya kaban pak ya kani ka kerwa kamtam sya unong sponsor jong kini ki pajba ba kajing angnut ban yok kait ya usok ubapi ibang
kanum urlong larap kabor jimut jim perkat jongpi kadang kot bor tang bapin penon kam gang. Tuken mau ngidon kam ya ka jabing banyale lani banyatur hakanu ke isu hakanu ke kam. Om da ka bormet. Om da ban yus gang ngasau ban pa ya kani ke kerua. Bat kat bapidang persang ban penon kam daki gang ki jongpi. Ken mau bapidang ngam syanyamra. Bat pidang du jing syanie nau pat ba no sosno. Pilawan pentok bria ya ka sinong ka tau. Pilawan pentok bria ya ka headquarters jong ka hima. Ngin sajubab bat ka kelah kendon. Ngin jubab da ka jinglek riu klau. Ringin jubab da kabut kabalong katkom kalenti jong ka an katkom kariti sensyar hapok kari India. Nganom batai ke ai jubab tangba kapor kanum Islam bangin sa jubab. Bat ngapak ru ke kerua sya kitu ki kada kit blai thau. Ibadang syakuriau tang namar bapi dang syakuriau rendang wat nam sau sarong. Wat perkat ba kaduriau jongpi kan nom rengat syuk lanu. Henry kan sapoi kapor. Haga jing mudur jongpi bagadai kaduriau ke merengat tang bakan sat terkong. Nasau benong ba ka dorbar himahi. Kamdai ka lumpung banyat tem kesing. Ka lumpung banyat put bisli. Lane ka lumpung banyat pen idok ksa. Kadai ka lumpung ban ya syut jabing. Ban ya pen i ya lagi jong kini ki jutang ki isu ki bangidon. Ban wanra ban ya tai ban ya thir. Ban wanra ka jing ya tai. Ban wanra ka jing ya tai. Namar kata ai bagani kan long kajing sneng bat ngasau ban ong ba kani kan poi syak babun ki benta bat ngakentu ba kajing perkat jong gini ki badang syakuriau ba kan merengat syuk ka duriau ngasau ban ong kadai namar ba labun pelat ki illegal activities hapo kadong katany tang namar ba don jingya dei tang namar ba don jingya itu bat kita kibriu kibadon hakabuha nyuma ngekwa panong husiar kinsadon ki department sorkar ibangin sapha bat ngin sa ai da ka FIR khnang ban pau bat ban yo ya ka transparency bat ka accountability policy ngin rat dingkong ya ka bamsap ka bampong namar ni sotu kadon ka bamsap ka bampong ka bapen kiuskong ya ki katu kat ni ka penlong yaki ban sengau sengan bat ban sengau ba kan merengat syuk ka duriau tang namar ba ladeng ki syakuriau sasisen ngaprem jur ya ka kam riu klau ka kam bian bat ngakentu ya ka eksekutif dorbar jong ka himaya ka office jong sim ka himalarin ban sim action ban pensitem ya kini kibriu ba wan ban penjulor ban tau jing kelumar hapok ka dorbar hima da ka ba suspend no yaki kat bakim 4 wan ban panmap hakmat jong ka eksekutif dorbar hakmat jong ka dorbar pajba ba kidei ban syak suspend no
na kajing long dekot bala ban wanisim menta hakadorbar namar ba kadon ke kabom internet bat kabapen sniudur kabapen thut ya ki weipat ki badon ya kamensim kajingkit kli ban yatai ban yathir ban wanra ya kata kabaha kamiat ban kentiu ya kait kahima kajing sngan hapo gari bekejat beliau ha kajing syakil adai ban terwaken hakmat jong ka office im lani hakmat jong ka dorbar hima ba tongin wanra dak inu ki polisi ban wanra kajing sngan ya gari bekejat beliau namta ka safety and security wanra terwak se ki polisi kumno bangin weng no ya kani kajing rung kertlep jong ki barcela wanra se ki polisi kumno bangin tek lakam ya kajing rung kertlep ki briu ki banabar ban wan ri tengen hapo kahima kajong cekah bangin terwa ya ke polisi sya ka office jong sim sya ka dorbar hima batong inya thau kilat kilenti ban weng no ya kani ka unemployment issue jong ki samla jong ka dongathan haba ki briu ki bana keleng jong geri India kilawan ban kejit ya ka spa napok kahima kajong kaba Kim Don Su ki Godrej ki duli bu pisa kila sedang ban ti sapok trai kendau ban tep ya ka pisa kajong ki kat ba mangi ukun wajar jong kahima ngidang sertok bat ngidang bej tang ya kata kasan spa ka syaja syai kalawai kan poi lada kalawai jong ki it ki hima ki kun ki hajar jong ka hima kampoi syai kalong ka badu jingkermen kat notam namar ngilong kalawai bantai ya kari berkejat beliau bat na kaliang jongi kum keseng sabla ngin sapet ke ka ba idon kam bat ke ka bangin sale ban ajing sneng ya kinong sponsor bat ya kinong thau jing klumar ngin sapet idon sibun kilat kilenti tang bangin sapet kanu kesenjam kabapaka bat kababiang bangin sale blai sibun blain kurku imslam kikun ki hajar jong kahima imslam kari bekejat mudu